jong keseng bahalang bat ban yakun ya kene ke MP election kadau tenrai para ribe kabangajit ya kaban yakun ya kene ke MP election kolong ba ngamla chu ban susong ngamla chu ban supekai nabar ngamla chu ban su thunum haying ban pej bakalawe jong kari ba kajai penriu kadon hapadeng ka jingma kadon hapadeng jong ka jing mansau kum kajai penriu kabaret paj ngidon kam ban yada yanadi ngidon kam ban penek pensa yala ka snap ka bakarpang ya ka riti ka dustur ya ka khendau ka siap bat ya ki hok ki bakarpang ke jongi kum gajela ngidon kam banang ya kiu irat hakil yang baro kum unong alam seng balang berkum unong ya sajaj nakawai kapor sakawai kapor ngila sajaj jingmut ngila saj pensengau ngila saj dawa bat hakep kikep ngila penlong ru kinong penbor ya kita kinong tawan nadu ki MP ki MLA bat ki MDC banle namta kari ba kajak meru jongi ki babun kimat ngilala ban pen kongo ya ki MLA bat ki MDC kabas ngosi kalong ki babun pat kimat hadin ba ki MLA buron buram ki jongi bat ki MDC kila mencur ya kata kabas ngosi kalong endala poi bat ki isu ki be tengku bat ka sarkar India andala poi sakaban ai muhor dak ka presiden jokari India kisah kutlut kita kijing dawa ki jongi ban yada yangi ban penek pensa ya kijing long kerpang ki jongi nilai kun parari ban penyo ya ka ALP kabadai kawat kabadai kawai na ki an ki ban yada ya ka riba ka jat mrego jongi na ka jing rong kertlep jongi mandari hakan ni ka jela ka jongi beleng ya ban yada na ba beleng ne thu api ba ka sansar pai ba kibabun paj kibat ya ulakam sensar ladadang bun paj mangi kikun nyotrep bat ki acek ngindang sensar mangi ya kane ka jela ka jongi hendrai ladang yilasa tampaj hakiwei ken mau parari ngin salong tangki mrau bat kinang thoding jongno re jongno hakane kari ngimdai bat sgau sengan banong o ladon ka district council ladon ka land transfer act ladon ka job reservation policy ladon ka ne ladon ka tai kana thu api ya jingjisha kalong ya ki an lasna do ubriu ya ki an lasna da legislative assembly ubriu bat ki MLA ki la bat pen kala ya ki an lada phio ya ki MLA ki bomdai shu ki trai ri trai muluk tangar phangut nget yanga kame khlia lam transa ka jongi lale ka dis council lale na ya kren ne ka reservation policy lei wat mentaru dang bun ba ki bathumu bat penjat ban pen praya ka lada let ke dis council bat lada ja ke dis council kai ka banja ya ki dorbar trairi ke jongi hato dang don sim dang don right dang don senong dang don dorbar kur bat lada don kini ki dorbar trairi ke ai kalawai ke jonga ke ai kalawai jong ki khun ki ti ki jongi gila dawa na kapor sa kapor para ribe ban wanra yang takaan banyada ya kajak mrego jongi lepas ya ka resolution da ka mekhlea legislative assembly ka bas ngosi kalong ki MP badan buram ki jongi kim sem laang ya ka sentur ke jongki hakapor ka babiang kim sem la sim kia ban pen kongo ya kata ka sarkar India bahkan pen rekam ya kata ki wei ki jela ki layo ngipat haduk mentah ngilaap la sausan teli ki snem AUM ngi klempat sim layo nidawa ban pendrong no ya sa tin kasi haka kernet ke bapra ngilai ki aslong ngilai ki sedali ki MLA ki jongi ki lapas ya ka resolution nadu arjar khatra menta ladap san snem tam endriu snem duna kata ka jingpas ya ka resolution ka basnusi kalong hadu mentaru 4 yoi serngut sernget bat yoi ki social media ki sngilai ana ladon saki ba mut sniu ban nek khang na lendet ya kata ka jingrung jonga ketin kasi aga kernet ka bapra ngi pha ya ki ban penrung ngi ketin long thek kum tu bak uba thep no ya ka bol gul lo jong jemdau hari ba ka jam ro jong sabe ge jing khun sabe ge jing 3 minute jong kasi athor society oh na kapor sa kapor ngalasa ya don benta bahabat ka hima ka jong phi ka hima nong spung ban hiar sa tu ki border sa bardua ngalalet sadu bakut do jong ka hima jong phi ngalahiar sadu kitu ki caka thung selasa
ngelapoy itu kilum khawasing bat kinong alam jong kahima ka jong pi ngilalek hiya adalah kijong kikijat la bon sin banyak keren nam tau put usam kita ki parti rithor kiwan hanong spung kiwan hamongap kyong ngidon mangi ha mekhlia ngidon mangi hasam ngidon mangi hadali ai yangi ya kabor bangin long MP ngin penbet yo put usam kat nang ai kabor nang rid uput usam jong ajala ka jong hato dang syania hato dang syania ngiladap ai yang takabor kam semdai bangim semlai mentalai hame khliarum dorsyu asam rum dorsyu daliru lat kena bom dorsyu balai ai bor de lalong ke basyania ke perdat saya sisin mentah ngila keren na kapor keli ni ba sensar keli na isa Matthew kano teliki department uwei YS ubat pinlet rum tang ban kendu wat omle wat minister ban kendu IKS yongi kae kamtam kini ki babat ya secretary commissioner secretary principal secretary additional chief secretary le na ya keren tang ban kendu uru kalae bat renjan kita kikam prak ndai teliki department YIS lakeren bonsin ka sorkar mekhlia wat aga jingyalam jinglong menteri rang ba jong korat sangma lakeren ban ai no yangi ya kata ka separate kadet bangin yo ban penbun ya jing bun pat jong ki officer jongi bat ban nom ya khle shu ha ka civil service bat ka sorkar asam lakat nosin ngi lakang lakat nosin ngi leki ompoi shano sa teng lut kilat penroi sa teng lut ki bobon ki kam nolor kata perari kidan shibun ki ki baap mensau ya kariba kacap ndego jongi kabo perlong yang bangam hunsyu tangon susong la dengi pet ya jing sa tombor jong kinia mritpat hakeleng jong kari India kabala ima kanang mi kisngi i kumba kanang jur kanang mi kisngi i kumba kinang jur mensua ka jing sa tombor kadai tang ka jing sa bom sa tit lada kita kinia mritpat kiyat halenti sengking hakini kisile pio imta wat ka jika kentang ru kisnut ya kebanrung bentung ya kalama ka jongki hagi yang mani ki jongi ki parari bat ki parado prasnam ki jongi ki berang bat ki berang sno hakani am tenrai nakapor sakapor kila set dawa nakata ka sorkar India banong ban itu no yaki ai yaki ya ka minority status karang bakin yo ekilat penroi berban yada ya ka jinglong kerpang jong kaniam ka kerpang kisur ki jongki ki sabe no noble kita ki membo parlimen ki jong ikim semlakeren bat ha ka jing sale ompat judan hilu baang lat no ka DA ka bangila kular banong bala dagi po sa ka thong ni keren ya ka minority affair ministry bat ai ya ka ne ka hok syaki parari bat ki paradok ki bersnam ki jongi ki bedang bat ya kaniam tenrai kum kini kijia bat kilong kita ki anti conversion law kilasna hakeleng jong kari India sensar BJP ru kang yalap niam sensar kongres ru kang yalap niam lawan kita ki an ki baw melong syu ban receive kita ki phone nabari namta ki kam jong kaniam karukom lami kita ki an jaj phojaj kang ya kati mau kang ya kati siap kang kati doyong kan kati motion lawan kita ke MMDR kabong bau mau tu dei jong pi ka khandau te ka dei ke jong pi handai suwa banti hana hap le chibuai nang sarkar bekhlia benar sarkar India jong pi ke Supreme Court hakini ki case karai ke ong ba ka khandau ki marpo khandau bat wat ka beneng ru kadai jong ki trai muluk ha ka jala me khalia kam dei jong ka sarkar rai ya kata ka Supreme Court ka rai ya kata andre ka basnosi pat kolong ka jingdon jong kata ka MMDR ak lani kata ka an bante alakam ya ka jingti marpo khndo tungku jinge menta da kit mau pi kinong nong spung kinong soyong ma seniru klamai baisha tok stai ki bro jong ka an de kamiat ya tungku imat jinge ya ka pleng ja ka jongi lasa tunjuk nak wei ke por dang lagi ni kisngi POE ya kata ke jing jenjar jong ki school hakeleng jong ka mekhlia dang sipang wei rang ba nama korat dang pentip yang
baka sarkar makhlia ka syam jing ban thung biang ya kita kinong hikai SSA anda kila syong thait lani kila resign ngatrai konsensi jong piru se kibun kum kita balai melasyo ban thung namar bakata ka sarkar India ka temu bon penduno ya SSA bat ka penduna ya ta ka contribution lani ka fund ka jongki to mudur lada jia bakut no ki SSA school kan jia ayu ya ka puli ka puthi haka jala ka jongi kitu kinong hikai kene sei itu kena samla puli kena sei hatong ngisat mudur kita nata kadau parari beit ngasim ya karai benile ya kene election da kajing terang da kajing angnut lada ma pp bit balada dei kamon ngajong uble nganyo banyasat ngayo ban pensngo haka sarkar India bat haka parlimen nam ta kini kijing kijing jenjar ke kamram jong unong elam tolong banuat ya kilat kilenti kuno penweng ya kijing kuno penwen ya kijing jenjar kuno penwanra ya kilat penroy lada pp ibit yang ngalong bola kloy banlong kasur ke jong pi banlong simpa simsong jong pi banlong unong ya sat jong pi ya ki hok ya ki jura ya ki mat ki bakorpang ki jong pi nam ta ka bha kamiat nam ta banya de benek pensa ya ri bakajak bru jong